Na Rympei U Newsroom ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. KMDC jang kaliang pyrshah Shah Khasi Autonomous District Council KHADC gila jied Bah Titos Starwell Khan MDC ka sora ku nongialam kaliang pyrshah hakiyang dorbar jang ka KHADC di khat arngut KMDC badan hakaliang pyrshah ki kenthop sangut na ka UDP sangut na ka NPP wei na HSPDP bad arngut ki MDC shimet katung mi khubor balayo lum layatho bakita ki MDC kila shania haka jing star Bah Titos Starwell Khan bad ka MDC kanong sken ka Congress Merikha Pori banya penbet hapreng jongki ban simti ya kate suki nongialam kaliang pyrshah layatho adin baladan rajing penbet bat Bah Titos un simti no ya ka kam nongialam kaliang pyrshah kumta baroh ki MDC badan hakaliang pyrshah kila mynjur ya kate karai balasim balapha ru da ka jing tho show chairman ka KHADC Bah strong pillar kharjana ban pen scam ban pen bana Bah Titos Starwell Khan an simti ku nongialam kaliang pyrshah ni leader of opposition hapoh ka Khasi Autonomous District Council KHADC kumban pen mau hakaying dorbar ba arf khandai ngut ki MDC KHADC ka VVP kaladan khatnyong ngut ki MDC banyalam ya ka executive committee thammai bat khar ngut ki MDC na ka seng UDP NPP HSPDP bat MDC Clemseng kinsyong hakaliang pyrshah